kam tang ye badang kam tang ki bade ki basic needs jung ki priya ka kot ka khya ka badang kam ye patang ngim yo free treatment ngila dang yo ngi shilong tang ben shilo tang ganam nrai ban ong hi ka ta ka jing sumar ka bajanai ngim yo ki ong bet bangem biang dang menen dang wan ka we ka priya ka basakut uthurnia ngong ko kong balai pi wan hang ni bali pi met tang pi si ki ong doktor tang ka dawai ban penyak dok ngim don tiki pa ini sisibil banya bali sisibil ngilakot nang ni kan ni kin ka de ke ka bang wan ni da ka men sim ko besmo kia da datang ye ka kot ka kia ngim la ban pen biang tika le yu te ta ka spa ka le yu te ta ka hotel ka le yu ka ta la ka kot ka kia ngim don ngaju ong bon sien ba ka kot ka kia ka de badan kam na ka ben ta jumi ki la ngim kot kum nung ni toi ha hotel kum nung ni ya pen cam ye kiwei la ngim don ha pen ka bet ka ba kot ka kia na ye ka taru ngim le ubaduk babli unong rep uhaban let kan thi no way doktor shwe doktor private bambiang kita way bambiang ki injection ki drip ki hapsi na ban kini ki ke baro ka bang akwa ba ka sokar kan yu i ye ka jinge ka bang akum ka doktor ka ba judon men chwa ka kam sokar men tang la tre ka kam private la ra mangi ki ba tre ki private ni la ban penbiang balai te kini ki government hospital ni la ban penbiang ki babon ki ngin hap thiet na shabar ki babon ka dret ngin hap thiet na shabar ki na dong shudong ki ngin hap thiet wat ki dawai ru ngin hap thiet na ba ki meken ke de ke jinge ka bang ong ep ka bang ngaru kum ka doktor ka bai tre si ki than no kondong ngayo i ke jinge ki babon ngayo i ke jinge ki babon kam tam kita ki baduk ki ba jinja talarang ngin chu snap ngin chu shong na yen kum ta bang apet ngong ni ki brio ki aduna ha ba ki let man ta shini ka jaka ngong nga balik yang berkat si na kabenta kari kan ni kan ta na kabenta jong baro kan ta ya ke imlang kasalang kan ta ya ke kom em jogi kon samla habang apet yu ki kena ki badon ha pibi ki bashakem ka ta ya nga kum ka kon samla ka ta ya nga kum ka kon samla kan no ki jing pam ki ban mi ha ka met ki jong ki jing pam ki ba kinom la shu ki ba kinom la shu ban yo e kata ka jing suma ki ba kinom la shu ban yo e kata ka kyo noi mentala la pin mi kum kini ngayo healing ba ki khot ko bor ki ong ba kan ni ka de ke ka ba kan ni ka jala ka jongi ka pau nam ha ka be dei ba ka ka jing kemet kini ki mudor ba ka ka jing kem ki khatsi kum chatan rat kum chi thai lat smith ka de kum ju ngong e pm kam dei la rangi ong ba ka de kum ju kan ba ban khot ki de nong kem khatsi ba de employ ki hotel ha ki spa ngin khot ki de rang ba ni ngin khot ki de men noi ki thai ki de kwa ki de men real ni kin kwa di ki kon samla kin kwa di ki kon samla ki bale style ki banta ki ban pin kani hatu kaman rai ka jingjon udan uwe unang yalam ubang kani kadai kata ka bakari ka jongi ka pau hatu ka pau mo hakata kaliang ka pau hakaliang kanong kinong kem haba la ro gadang ka jing ken chieng kine ngalayui ki ba jam da kata ka jing kem ka jongki ki ba shuta da wai ka to kam dei ka jo kum ka tu ka ba ki plan ma ki ban employ ki kanon samla ban let ki tu hotel ki spa hang tu ka to ka nang ban tharoy ya ka jingsniew ngat nuat banong kum ta ngala let lot chi ki jaka baro ngala poi ka Thailand ka no sien ngala let ka US ka no sien ngala yo i ka jingsniew ngala yo i ka jingsniew ka ba mi hakum ki tu ki jaka Kalau ada kajukan jah hangi kum baca sya Thailand, kum baca sya US, kei banjati, kei ke banjai ni. Hakata kapor ngin seyot snow ye kikmi bakin linyar, kikpa ke linyar, kikuk kikmi ke linyar, kim tip syu kikon jom kiran shanu. Kali kani ka bangong ngalada, mangi ki beladon ke jing nang start, ni don hakabor, ngiem yo i ye ke jing sniu ka man sami na kani. Nam tip ke isu ngin ya kren. Kadi kani ken ka bang wan ha kani ka por da ka men siem ka basokia da ka men siem ka basokia nga wanang iba nganget nga lawru ka shakri ka jong blay ka balyan banyalap ka tin ka jong blay na makata nganget ba ka jing dwai jong ki babon ka jing dwai jong ki ba jajar ka jing sha jing it jong ki babon nganget kani kan wan rai ka juba kan wan rai ka juba ho chi sen bet ka long ka ba e ban pen kalai ka to not mau jong ki ni ngai ngam ong e phi kam dei ka bamla larang ilong ki berenti ban syakri ban dwai syirhan kanum long ka bamla hakakti jong tei badan bor ula ban pen kelam yaki tai klemat ibatang da ki minute tang da ki second nama kata nganget bau blay jungi on a hangi ka jingjo kali tang kapor ka bangin yai up ban nganget ka ngi dang yai up ya kapor
kay ka badon kam yang bangin le kalong bangin pendam haga jing duai bangada kwa ru baga jing sha jing it haga we ka sni ngin wan haga ga jaka bangin ya shim benta lem haga ga jing ya sha jing it bakanum de tang you we arngut Ray baro inawan la dagim la baro sisi inawan haga ga jaka banya sha jing it banya duai shirham na magadi tang kani ka bau blay wang yo kenjau ba kumuni onom la te ban be ban radding khong ye ga jingsniew kadai tang da ga jing duai ba ga jing sha jing it na magatang adon ye ga jing kermen ka batang mau ubala ban pelat yengi na kum kani ka banga snow kalong kum kan nem snew ka ban up yengi kadai tang kini ki kentien ki banga kwa ngawan ga ga jaka ban ai kini ki kentien na mga don haye nga sopia ngat bahanga don nga kreni ka juch ka ju ngat sun ei pelat iki tu ki kon samna Balaiti kin habya lingbai kani kalinti balaiti kita ki badan hakabor kimla mo ban snow yaki kimla mo ban yo ya ka jingsniew kabala ban wan rong hakani kari ke jungi kaite ka bal long yaki bekin long hadu katni roi tang ko weng etip baki don ki bod jing dom ki batrai hapo jongki ki ba khang yaki ki ba pen mala yaki khmat ke jongki ki ba pen dom ya ka jingmot ke japarkhat ke jongki ki ba te ru wa yu thlit u jongki Rai ngadong ya pi ke nom la ban job hak mat jong tau play obama ba pi ban mangangi syakli magatangi tuan ni kecing kemen ka bai tanga kecing tuan bat ka wei ke ski le sing in ya renti lang in the one bagi sim mental lang hak ke kecing syak jingit na mangarung ka jing it ni la ka jong kari ka jat ben riu ka janga ngalapoi ke leng saudong ka partai rai ngadong ya pi ha bangadon shanu ngakan mau bet ya la ka jong kari ngakan mau ya la ka jong kari ngam kwa bakari ka jongi kalong kum ni ka bakalong akwa bakari ka jungi kan kiu tum bakikiu kiri nasgo ba kum kani kapor kamdi shu yingi kapor ka bangidang happen pet kanu ka political party ka bakhot yingi banwan syakum kani ka jingalang syakum kani ka rally nama kani ka debet ka jingeki na ka benta jongno kani ka jingeki banon ra ka jing ba ya kari bat ka jet kari hi barok ka we nama kata ngaso ba kum ki patma ki bade ki try snong try muluk jongani kari ngaso kade kabenta jongi we pi we bangin habya wan shakmat bade simenta kani nama kada de e ba ong bangi haban support ya kadu ka political party mereka debet bangi one ban fight na kabenta ka jingem kalawe jongi kon kikti ki jongi kum ba ka sarkar ka pani ba rupus nem kan iohi shakata nadong ip hakata ka por ni rugi no me don sure tika ika banjai ka pateng ka bansawan Kadi kani kaba pelong yang abangan perkat bagadon kajingma kaba api ki kon kikti ki jungi larangi kum ki kimi ki kpa larangi kum ki fat ba nong shoshnong larangi employ banya pet mat no banya wan no shakmat banya ailam kakti kadiang kti kamon na kabenta kadi ka issue ka balong ki issue ka bakta na kabenta ka rihi barok kowe dengan slow ba hakum kani ka pola ka way ka political party ka khot kam da de e bangi ong bangi lai ban support ya kani ka party kam da de e bangi oli support yung riu shimet ya nuno ka de be bangi support ya kani ka issue na mal ba kani ka issue ka balaban kta larang yem pet mat no menta ka ban kta ikalawe jogi kon kikti ge jogi larang yem kloy ban kendit ban riu no menta tang kini ki kinti